Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kinilong ki khubor bam takasngi. Kajingdan jengki jaka ai jing sumar sorkar kadaiban ai kajing syakri ki pai ba ki baduk bajenjar nrai namar kajing bam shim kya jengki Dr. Civil Hospital Nongpo ya we usamla ubran hapreng kajing mensau bakalami ka kenram ka balapoi hadu uput ba sho ya dat kat hadu ba utai usamla ya ubalatip kum ubashwa lalu ubala dan arphos nem ka arta ubana kashnong umkra Hari Boy District ula sha hakikat tu kat ni gibriu ki belawan ban panma hadin ketai ke jingya syok ka belajar kamit jong ka chpo turik uya yong arhajar arpulai hadin bakaladon ke jingya kran yesuk hadin ketai ke jingja lalai ra ya utai usamla ha civil hospital nongpo banyo ya ke jing sumar Pause onda habala poi ha ketai ke jaka ai jing sumar na do ka por lai beji janmit jong ka khatwei turik uyayong hendrai hadu ke sengi ke babut omshem lapet bha barwat haba utai unongpang ula ut ba ushitom jur na ki benta ka shadem bar ka kli bar khlem batha yo u wat banne ya ka x-ray bar ki we ki examine kumta ha ka biya dei bar ka ni ka jingne sting jong ki doctor na kalyang jong ki bahaying hasem jong utai usamla ki bu ya ka jingkar pat shigi khot jong ka seng Confederation of Riboy People bakin tuklar lem ya ka ni ka kam ki dokhot jong ka seng ru khlem penslam ki lalet ban ya kundu ki doctor ha ka ka hospital bat shim rai ru ban pinmi no na ka ka hospital bat ban shim jing sumar pan na ki we ki jaka ai jing sumar na kalyang ki dokhot jong ka seng Confederation of Riboy People lingba uba pateng marsing ula penramjur halor ka ne ka jingne sting jong ki doctor ha civil hospital nongpo kabayai jia na kapor sha kapor To nagaleng dungi ka CORP Cop hadin magilayo ya ka komplain ang ne apo ka civil hospital Longpo nakaleng ka dungi ngilawan marmar sa hospital ba udon uwe pasien uba admit ang ne apo hospital nadu menin ka por lai beje ba usyadat syasyo hagi breu ang te apo no sangu te nakaleng dungi ngiyo ka komplain na kini ki bahing ka ba nadu menin lai beje ki wan hagi hospital Hendrai ka bangi lengok pat kalong ba doktor Iwan Tang Sisin nadu menin nadu menta pat adin bangi layok berman pej ya ini nompang bangi i ba kani ka sadam kejong i kapang lot tang ban ki ban keren bro imla de nakaleng dumi ka seng ngi ngibu ka jingkeli ba balai kani ka civil hospital kale kunai kamdon se tagitiar balai x-ray nama nakaleng ki bahing ki kwa banong balai x-ray namar ba kakta ka sadam Hendrai hadu menta ki 4 lek kena x-ray. Hadin bagi lawan banjurip bagasai ngilap ki ai tagatrip bat ka injek. Tikani ka penpausai ka jing 330 juga di hospital na ka por ngeu i men hagan ing nang iba kilon ki seng balang ki bawan hang ne hospital. Gadon ko we ka kes. Menta kal ajab yang kumne kane ka jing nyoben. Ka ba ngim kwa banong tang ka civil hospital hendrai syabaro ki hospital ki badai jong ka government. Nyo isai kadar ba ladawan kino kendong wan ki baduk kisai kenben kim jupet ladawan nanong kendong lain rengi kwa ba kersai ba subhawat nomle kumne ladai ki baduk ni kino kendong pedi banai kalat jing sumar kumju tingi peramjure kena ke civil hospital kat ka civil hospital hendrai marsin poi kum kita ki jakis kila dai ban penbiang marmar banle soi ki x-ray berlap iki jingpang Hendrai hang ne ka kala kompong hadu menta ki palai ki x-ray ki 4 lak ban ai dawa yu pasien de na kaleng dungi ka seng rengkat ber ki bahing ngila da ya keren sai ba ngiong ba la sai ka sing ngi discharge no yu pasien ban nginra no sawai kani ngi kwa makresai sa hospital ba nang ne sakmat bahkan nom dai su banja kum kane ka jingja hang ne apo ka civil hospital la daja nang ne sakmat na kaleng ka seng nginom ailat bakum kini gijingja kini ya jabat la sai kesngi ngin sawan berkendu yo doktor insat jo ke hospital begini keren halor kini ke kes nang nangin por live je min por live je sepoi ni ke por sedang poi di hadin dak tu por ai di drip ani sempat itu nang dekat peta yang agak genjang
haduk minta i balai nong ko ai sini ai ka ekstra apa terus wa ai nomor nomor kampang kalau dan catat ibu dah tengkam bahasa ai cuma ekstra ini ini dokter yang dah lomba umur kita ketah umur kita tengkam ekstra tengkam nomor batai bisa jadi bisa ada dokter lomba di bentik ketah gila tu bela batai buru bela tang tak catat di dokter Kan apa je poi feminin? poi lagi je Lah je chanmin. Hadu mene chanmin kempak iya lah. daerah ada ini si dokter bapak nanti begini daerah nang sistem ini menyamskan OBJ kuntah ya dokter tahawan dokter itu cukup dia enggak dan disiat tangtah dah